Lehniam Sngewnguh Bashisien Shisnem jogi riewlum Achik kiba shong basah haki Tylli ki district jogi Lum Garo yau Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw naga bynta ki jingkyrkhu bat jingai pahuh pahai jong yau khaw kaba ki kiba ki jhur ki jhep hakane ka poron kabala tip kum ka shispa Ksing Wangala kala Sdang haka khandai tarik Madan Liengsuin Berjek kaba jingai kumba arpusan kilometer Shwaban poi hatura West Khasi Hills District. Kashispa Ksing Wangala ka kuntup tylli ki kamram bakongsan naga bynta ki riewlum Achik. Kawe kade ka jing Lehniam hakaba kilingdo jong ka niam Trai ki Achik ki pendap ika kenya ka kriam kaduai ka Kynrad bat ka ngu kadam haka Blei Sngi Misi Saljong kabala kyrkhu bat ai pahuh ika bam ka sa lengba ka rep karyang baro Shisnem lenter. Ya kini ka jing Lehniam la pendap haka por step haka Sngi Sdang ya ka Wangala. Hadirin baladap ika kenya ka kriam bat ya baro ki jing Lehniam ya ka ngu kadam kaduai ka Kynrad lapen bud seda ka phur ka siang ka shat ka kemen haka khor ka kriam ba bon rong ya ka shispa Ksing Wangala hakaba ki rang ki rang tit ksing ki nong put nong tem ki ba pen sawa jhur dagi sur babang kat ba ki thei bhabriu na keleng ki Lum Garo ki penok jat bat mi madan da ka jing kemen bat phu samar khe remun Madan Wangala. Baro shikata ya ka shispa Ksing Wangala laju penlong Madan Snong asanan giri hakani ka snem lara no Madan Liengsuin Berjek namar ka Madan ka long ka bahe bat ki pai ba kila ban ki ban ksai laj luit baro shisngi. Ka shispa Ksing Wangala ka long ka Lehniam bat ka lek man Trai jong ki riewlum Achik ka ba ka Trai bat ka jing Sdang jong ka kabut rengki ya ka jing Sdang jong ka long briu man briu ki Achik hangni hasla perthei. Hadirin balada penlong ya ka shispa Wangala ha Berjek insa penbud sada ki jinglek man Wangala hakaleng ki than jong ki Lum Garo haki tayo bat ki benai banwan. Ka Wangala ka de kan yam lek man Trai jong ki riewlum Achik nadu kulong kuma. Dako nga yan na kimi suka turong talayat paksal ng tsaka ni gaman antalin kaya niyat po yat sinari bajok yat sini katura yat sinum kangi katura may ba sal magtreta ni gaman Weh.
Salang cakap.